Ngam yang syu tangkum ke presiden jang ke women's wing jang ke party HSPDP ngam yang syu tangkum ke taka khun persa jang mait hoping stone ling dot ringa yeng kum ke khun kan thai jang ke briu nyau tret ke badon ya ke mensim jang ke jing sngongu pin sngow lingo belinga kren kum ta haman giren san gi banga yeng ban kren ngam ju kren kan tho ngalayo ai ke jing hikai na lo jong kni ha ke jing long nong yalam ju ju kan tho ju kawang kti yano yanuru hari gani ka kenti ka pemerintah kam tam hang ni hamau et ngamban si bangan keren ya ki jing shisha sausan benai menshwa kilawan ki jaj ki jing syak keno ki baya ke party yo ba uiting ba yo ma et hoping stone ada ki keno ya ke party ngidang don mengi kinong yalam jong ke party kinong tre jong ke party bakin pensyai ada ki keren chpang ba uiting beri ex MLA jong pi udang don udang la ban defend ya ladi rela daki keren ban penjak buram ya kerteng jong mait hoping stone lingdo unong yalam jong ke ri baga jai ben riu ukpa jong ke hill state movement nga kum ke khun jong ke briu nyotret ngan num sya ya kata haki social media haki rensan ki bebun kila keren penpo dor ya ke dor nong yalam jong u tang namar bu fil banwan ra ya ke surok mau ki keren ki jai ki jing keno basau pusan snem uni unong yalam jong kari bagajat ben riu ula fail bat ngayu ngadan tangkat ni ban ong ye kini nong yalam ki balingkot jingmut jong kini ki party ki bam yu I jengai ki baya pen ya ka long renyang jong ki ban pen po dor da ka ba ki bit ya ka ka batang shipor map lada ki kentin jong ki khor palat ni kesni rengam ban se ban kren ngong dangla umait ubas sau pusan teli kisnem ulalong kum nong mi khmat jong piang ni ki nong mau ki ba pipitip ba uklem de unong khayi uklem khayi ba un ruspa ma ushimet uklem khayi du yong bakin ruspa ki khun persala ni ki nong yalam jong ka party henry mo pi ki nong mau pi yo ban khayi lait luit yu du yong klem kanu ka jing sha te kendon ngimla benlen baki surok hak tu ki por ula persyang benwan ra hari ki jot namar ki yat ki trok syaktiman ki jong pi ki baki mama ki jong pi ki padu ki pasan ki jong pi ki kayu deu yong lait luit ya kan ki surok bakerben ke pla ki jong pi om hakum om kum kini ki sngi ki pementa hakam pi ki duk ki suk pimyo syu ban kai lait luit pi syak te kendon bat pi syak ban knyot na barok ki liang hendak ki wan ban ben ban kho e ka sansnem duna ka jong ki baki ki long kum ki nong mi khmat da ka bawan ban terwa yo tau hati badang don caklau lawan bu dor lupa ban put turai ban pen ya ban thau pela ya ke renyeng renyot jong ni unong yalam jong kajai ben riu thang ka mensim ban ngasngau thamula ka jok kapor ladang hab ban yeng hang ni ban yathu yaki kamrat ba ki ba ula le nak benta jong kan ni geri ba ka ben riu ka kamrat ba ka party kala le nak benta kan geri ba ka jai ben riu kan chimpor yang ada ki kenta bat ngatep syai kedar ba pi ki nong mau tip khamba ki ong ha ki social media ki kren ha ki rensan bas ngau lingo balai kita ki nong mau sau pusan teli ki snem ki jet ya kan ka party bat yo u nong seng jong kan ka party ngatrai ki kpatemen ki meitemen ki jong pi ki bla lek bat ki bedang don ki tip ba balai ki jet ya kan ka party bat yo ma kan mentoy yu lada ki wan ban siang ya kan ka surok mau da ka siaru lada ki ya pen bat ka yap ka em jong ka jat ben riu umai le se ula feel ban la ban wan urlong ya ni ka surok ka jong pi tamba uklem ya pen ya ka yap ka em jong ka jat ben riu umai ha ka jinglong nong mi khmat jong u da ki pau teli ki snem umpat juk bum ya ka shintur ha ka baya dei ba ka yap ka em jong ka jat ben riu umai yu yang rangba marway ka party HSPDP ka yang rangba marway nak benta ka yap ka im jong ka jat ben riu ka ai ka bajia menta santeli santeli ki snem Duna sansnem pipla yu pila sakhi dak laki jongki khmat kam dan kam shu yang abangan yeng hang ni bangan da batai kita ki aka ngila dei ka juk start wat menshwa sau pusan teliki snem bangidang khamsa din kita ki YouTube ki social media ki padon ru ki nong mau ki tip tik kumno banjit ya uta unong yalam ya uta unong mi khmat upapet na ka benta ka yap ka im ka duk ka suk jong kinong mau bat jong kari ba kajai ben riu bat sasisian ka party ru ngaong ye pi gitu ki beben ki ba kho ki ba penpo dor ya ka dor nong yalam jong uba hoping stone ling do ba jong ka party HSPDP to wat num long kum kitu ki ksau jlia pre wat num long kum kitu ki tham kenria dadin da perkhat ba yo pi pen ya kata ka jing yo jing mentoy jong pi shimet
tang nak benta ba phi phin biang phin paho hak yeng ki sem ki jong phi kat ba ka mau et kadang yap kat ba ka ri ba ka jat ben riu kadang yap ngong ye phi ki nau mau et da perkhat ba da tharai sniu ya ka but sianti jong gini yo le si ki na wan rai ka ta ka surau ong shabas ku blai shibun tang ba yo kin sawan la shai de ki trok khat ar shaka khat sau shaka bakin wan ban ya la lut ya kan ka surok ka jong phi kin wan ra sa da ki GCB bakin ti na ki par do yong jong phi ki try muluk try jaka pin hap shu pe jau dut kin wan ban kit lut bak namar fil adep UE ya ki dak kishin bakila le akin ki sansnem ngaong ye phi wat ye pen ku kinau mau et tu kertiang din biang shadin ho ka development ni don kam balai ngim don kam man kisnong gitaw ki jongi ki don kam ye ka development reha ka juga por nginum ya pen ye kita ki development ki ba penyap pet pat ya ka jat ben riu mentoy yu ngin yo tang yo tau MLA sam scheme uba start ban sami ki scheme uba start ban wan rai ka roi ka par kat bah po assembly u kubum ya ka shentur ang kan mentoy ayu bun ki krana kini sni bang wan room shikini ki than ki jong phi ban wan ki meeting ngalayo sngaw sharum shaneng kawan batai start ayu ka to ka kong bada ya la jong ka kha hasor ka surok la poi hadu hapo plau yeng kadai la khaya nga hasor ngalahe ngalasan hasor tangba ngalayu ipat nadu pangadang kena hadu nganda kani garuta hasor da ka jingbiet jong ki nongsor ki blak kham nang kham start banye phi ki nong mau et baka sor shlong la yo upoi chisni umender chisni satang hajaya bad maulai ngidang la banye yat tingko terpeng le se para khasi layo kurub lo do mender chisni da ka jingbiet jong ki nongsor banjit ya ki nong mikmat bat ki parti ki bom don ya ki kendon ya ki nong rim ki be daidur baka yap ka em jong ka jat ben riu ngong ye phi ki nong mau et wat num bit ka parti jongi san po san teli ki snem ki e ki baki long shwa ki jongi kla prut dak ya ki nong rim ngimpat bakla ngimpat penkela ho ki don ki e bat kat kum gajing telun ke por le singin hapan penkela henry ki nong rem ki bak ka parti kala bo bet bo renti haka riti sensyar kadar ka constitution jong ka parti HSPDP ki ya dai dur hadu menta ki sngi kham tam lele ki hakini ki sngi ka menta ki da dai shisha kita ki nong rem ki ba biang por ber ki ba dai por namar ngi UI ka jing syak nyot na barok ki liang ba dai halor kata ka nong rem baka badariti kam hun man syong tang te yasor mar kam la benai esyo la tablut daw umender shisni la da pertaru la kambun unong vot dakar bat ki nong mikmat ki jongiru ki ya pen ki bit ki sharpen bit ha kini ki nong we shisni ki bakwa ban wan ban kurup lut ya ka khai ka pateng bat ki we hang te yasor bat dai na kata ka daw bangam syong taj wat num tharai sni ngam don jing ang nut ai ru em da ka bang wan ban tre shitam sya kini ki thanya kani na ka benta ka parti bat na ka benta candidate jongi ka jing ang nut ka jonga kalong bangandang pensawai ki jing ang nut jong unong seng jong kani ka parti ubadai hok banyo ya ka nam ku pa jong ka jat ben riu baknang mapi ki brang loy shani ki baki jaka ki putang ngimpat syak kurup hakiwei ki nongwei nong art ki an ki bakla ki baki mut ban trip pentri kam yo lesi kandang don kalat kelenti bangin yak sat tadang inang banjit iki nong mikmat ngiri ban snow sarong hang ne West Khasi Hills ba hadu mentang idang yesyong para khasi lat nok ka syaklang kumlaya thu kitu kiwei ki riurang ba hereng inum kwa bakan poi kum kata ka apot bangangit scam kum ba krani kong Magdalene manay ladep kren lut iki jing shisha Dadang keren kan long mga shupen boot ya i ray ladep keren ni kajing siya ngao ya piko parari kapor kadang don ladangi it shisha ya ka jad ben rio ngis ngau tuo bangiday ka jad ben rio ko batang shitro hakmat jong iti ki paj belin na kiwi ki jela lapis ngau tuo shisha baka India kam don ka kanu ka jingmut babhan na ka benta ka ri ka jongi lada ka yolat kan wan ban kurublut ya ka spa ka bau blay lo kerku ni gari ka jongi ya ka ni ka mariang ka bau blay lo kerku ya ka jat ben ri ka jongi ki jaka ki puta ka bau blay lo ayangi tapi ngau thu ya ka tangong ya pi to kendet ben ri wat num tab vote da ka jabing da ka klik jong Gandhi tu prashan apa ka kot tap ya ka vote ka ba koridor jong pi pendon kam ya ka ni ka jabing ka bau blay lo ay